khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Ki nongkren ha ka jingïalap election kaba la pynlong da ka National People Party ha Lyngiong bad ha Mawngap hynne ka sngi ban ai jingkyrshan ïa u Bah Lamphrang Blah, uba dei u kyrtong ban aireng ha kane ka election shiteng samoi, ki la kyrwit tyngeh ïa ka seng Congress ha kaba ïadei bad ki kam roi kam par bad ka jingbym lah ban pyntyllun ïa ki kam ki jam ha ka por ba dang long kum ka sorkar hapoh ka jylla. Ki nongkren ha kane ka sngi ki kynthup ïa u Myntri Rangbah ka jylla, u Conrad K Sangma, u Symbud Myntri Rangbah ka jylla, Bah Prestone Tynsong, u Bah Lamphrang Blah, uba dei u kyrtong u Mynsaw Khun ha kane ka election shiteng samoi, bad u Dr. W R Kharlukhi, uba dei u MP ka Rajya Sabha. Important person in this meeting today, which is our candidate, Shri Lamphrang Blah, who is the candidate of the NPP, and all the other senior party leaders present on the dais, and all my friends who have come from different localities, villages, and polling stations to be part of this wonderful program. At the very outset, I would like to thank Almighty God for this beautiful day that He has given to us and this beautiful time that He has given to each and every one of us to be here to meet and to take and discuss different political issues, especially concerning this coming by-election. I have often crossed this village while going to Mawkyrwat or to Mawsynram, but I have not got an opportunity to actually enter the village like I did today. And I used to always tell my wife and also my friends on how beautiful this entire stretch is. So today, indeed, it is a great honor and a great pleasure for me to be able to enter your village and to meet all of you today. Dear friends, you all know that on the 30th of this month, we will be having a by-election. And this by-election is not a simple by-election, but a very, very important election for the state. In this by-election, there are three constituencies that are going to go for polling. And in this election, after campaigning for all the candidates in different, different areas, I can tell you the wave is very strong and we are very confident that the NPP will sweep all the three seats. I am just coming from Rajabala after campaigning there for 3 days, and there's a huge wave out there where people are very, very excited to vote for the NPP. And the reason why people are so keen to support the NPP is because of the work that this government has done in the last 3.5 years. Apart from the different development projects and development work that we have done, this is the only government that has dared to take up issues that other governments did not dare to take up. Whether you talk of the border issue, whether you talk of the sweeper colony issue, whether you talk of eighth schedule for the Khasi and Garo language, whether you talk of entry exit points and construction and functioning of entry exit points in different borders of our state, it is this NPP-led government that has done and moved forward in all these aspects, something that no other government did in the past. And the reason why this government has taken up these issues is because we as a party care about the people of our state, we care about protecting our people, we care about ensuring that we take the state forward. Even in terms of development, this government has spent and developed and given projects in many, many areas, much more compared to what the past governments have given. Whether you talk of road projects, this government has done more road projects in 3 years than what the past government did in 7 years. Whether you talk of schools and colleges, this government has given more school buildings and more colleges in 3 years than what last government did in 7 years. This government has spent more money through MGNREGS Compared to what the last government did in 7 years, we have spent more money in the last 3 years than what the whole combined amount that the last government spent in MNREGS in 7 years. In fact, this government has spent more money in the last 3 years in terms of development than what the previous government did in all the 7 years. And the reason why this government is able to give more development projects is because this government is committed to the people. And also because of the fact that the government has been able to perform and deliver the different schemes to the people. And that is why Government of India has given more funds to this government to spend. And therefore, even in the coming 1 year, 3 months which is left, this government intends to continue the development work that we have started. The chairman of this meeting had mentioned about PHCs, had mentioned about the college, but due to election code of conduct, I cannot directly say anything on that right now. But I can tell you that it is this government that has given 12 new colleges in the last 3.5 years, 12 new colleges. We intend to continue to ensure that we focus on education and more colleges will be done in the coming days. Many PHCs, CHCs have been upgraded in the last 3.5 years, are going to be upgraded to PHCs in the state. Therefore, it is very much in our goal to ensure that more health centers come up throughout the state. Therefore, I would like to urge the people of this area that in order for us to be able to continue the good work that we're doing, to be able to give us more strength, we would urge all the citizens and voters of this area that in this coming election on the 30th, to please cast your vote on the book symbol for our candidate, Bah Lamphrang Blah. I am sure that with the victory here in Mawphlang and in Mawryngkneng and in Rajabala, this government and the NPP will be able to take forward all the agendas that we had started and ensure that we are able to finish the work that we started. Bah Blah is a person who all of you know and you have worked with him for many, many years. A person who is very simple, very approachable, and most importantly, very committed to the people of his constituency. And after being now four times being MDC, it is very, very appropriate that now we should ensure that he is upgraded now to an MLA. I would only like to conclude by once again requesting all of you to please cast your precious vote in favor of Bah Blah on the book symbol. I can assure you that if the support is there and if we are strengthened, we will continue to do our development work and ensure that Mawphlang area also and all these requirements that you have, we as a government will ensure that we take those discussions and those issues forward. Ban sngap ïa kane ka jingsawa na kane ka kor, na ka kor pynsawa, ban sngap ïa jingpynshai shaphang kane ka election shiteng samoi na kane ka Mawphlang constituency. Phi ki nonglang ïong shane, ba ter ter naduh Mawphlang haduh Umlangmar, kaba hap ha kane ka Mawphlang Diengiei constituency 21, Mawphlang Diengiei constituency, phi la ithuh ithaw bha ïa nga, bad kiba bun ki nongshong shnong jong kane ka thaiñ nga la ithuh ïa ki. Hooid, ïa nga phi ong ba ba myntri, namar ba nga dei u myntri jong ka hima Mawphlang. Nga la ïaid ban shakri naduh ba la pynskhem ïa nga kum myntri kumba 5, 6 snem. Te ki paidbah jong ka Mawphlang bad ki thaiñ, ki shnong ki hima ba marjan, katkum ka Lyngiong, Pansngon, Nonglwai bad ter ter, kiwei ki ma ki la phai sha nga, ki la ong ïa nga, balei phim ïaleh local election MDC. Bad nga da ka jingai mynsiem jong ki paidbah ba ïeit ïa kane ka kam sha ki paidbah, nga la shim bynta ha u 2004 ban ïaleh ïa ka election MDC. Ba nga ïoh ka jingkyrshan kaba don burom khamtam nangne ka Mawpynghong polling station bad na thaiñ Thyrroh polling station kiba hap hapoh ka hima Lyngiong kaba ngi don mynta hangne. Ka jingïeit jong phi paidbah ka la ïai bteng ïa nga, ba nga la ïoh ka jingjop na kawei ka term sha kawei ka term, la saw term mynta nga la ïaid lynti kumba 18 snem tam. Lada ba jingïasyllok ban ai khublei ïa ka jingïohi jong phi ïa kane ka mynsiem jingshakri jong nga, phi la ai ka jingshaniah haduh mynta. Te kum u MDC ka dei ka kam ban peit ïa ka riti dustur, ïa ka khyndew shyiap bad ïa ka synshar shnong synshar hima. Ngam don ki skim ban ïarap na bynta phi ki nongshong shnong ba ïeit jong kane ka constituency. Hooid, nga la ïaid sha kiwei kiwei ki area, namar nga ju don bynta na kawei ka election sha kawei ka election, na ki thaiñ Nongspung, ki thaiñ Sohpian, ki thaiñ Mawreng, Laitjem, Mawkriah, Sadew, bad ki thaiñ Mawbeh, Laitkroh. Nga ïohi ïa ka jingdonkam, ka jingdawa ïa ka roi ka par jong kine ki shnong bapher bapher kiba don ha kane ka Mawphlang constituency. Bad kane ka jingïohi jong nga ka la pynkhih ha nga ha la marwei ba kumno yn ïoh ban leh ei ei na bynta ki nongshong shnong ba ïeit jong kane ka constituency. Kane ka jingkhih hapoh jong nga ka la ïaleh la bun bun snem. La wan kawei ka election MLA da kawei pat, ngam pat shim bynta. Bad nga la kyrshan ïa kiwei kiwei ki candidate kiba la ïoh duh ka jingjop ha jingkyrshan ka jong nga lem bad ki nongkyrshan ba ïeit jong nga. Te kumta, hooid, ha u 2018 ngi la kyrshan ïa i Bah Kennedy C Khyrniam. Hynrei ka mon uba bun balang ki la ai ka jingshaniah ïa i Bah Deng S K Sum i khot ïeit. Bad i la trei bor bha ban shakri ïa ka constituency. Hynrei tang 3 snem tam i la khlad noh na kane ka pyrthei na ka jingpang kaba tang katto katne sngi. Ka la long ka jingkyndit haba ïohsngew ïa ka khubor kaba la khlad noh i MLA ba don burom jong kane ka constituency jong ngi. Ba la long kum u lyoh ba wan tap ïa kane ka constituency baroh kawei. Namar ki paidbah ki da khmih lynti ïa ki kam babha jong i kum u nongïalam jong kane ka constituency. Hynrei kane ka dei ka jingpynïaid ka jong U Blei Trai Kynrad, ngi hap ban pdiang ïa ka. Bad kumba ka long ka riti synshar jong ka sorkar India kaba la bthah ïa ka sorkar jylla ba yn pynlong noh ka jingïajied ïa uta u MLA uban mih bujli na kane ka Mawphlang constituency. Kumta haba la pynbna ïa kane ka sngi ban jied noh ïa uta u MLA ban mih bujli na kane ka constituency, kane ka jingkhih hapoh jong nga ka dang jur bha. Bad da ka jingong jong ki nongkyrshan ba ïeit jong nga, kiba la ong, imat ka jingtip lem ka don, ka pynkynduh hi bad ki para nongkyrshan, kaba ki la ong ïa nga, Bah Myntri, kane ka la dei ka pali jong phi ban ïashim bynta ha kane ka election shiteng samoi na kane ka Mawphlang constituency. Kane ka jingangnud jong nga bad ka jingong jong ki nongkyrshan jong nga ka la ïahap, ka ïatylli bha, bad kumta ka la nang pynshlur ïa nga ba ngan mih bynta ha kane ka kynti ban ïashim bynta ha kane ka election shiteng samoi. Ka por ka la ïeh ïa nga, kumta nga la mih bynta pluid ban long u candidate jong phi. Te hynrei haba la pyrkhat kumta, nga don hapoh ka party Congress, namar ba la don lypa i Bah Kennedy C Khyrniam ba dei ex MLA bad president jong ka district. Ngam sngew dei ban ïaknieh tiket bad i ne ban don kano kano ban wallam ka jingpher jingmut hapoh party. Te kumta nga la ong ba ma i ruh iba dang angnud ban shakri ïa ka constituency ban ïakhun ha kane ka lympung election shiteng samoi. Te nga ruh uwei uba la khreh bad ba dang nud, ba dang thang herir, dei dei ban ai ka jingshakri kaba kham bha ïa ki paidbah jong ka constituency. Te nga la rai ba nga khot ïa katto katne ki rangbah ba ïathuh ïa ki ba la angnud ban shakri kham bha ïa ki paidbah jong ka Mawphlang constituency. Ngan mih noh na kane ka party Congress bad ngan join ïa kawei ka party. Haba la peit kiwei ki party nga i ba namar ba nga don na ka National Party, nga la mih na National Party, nga hap ban join ruh ha ka National Party. Kata ka National Party ka dei kawei ka jylla kaba la ithuh da ka Election Commission ba ka don ka office treikam jong ka hapoh Delhi. Kata ka dei kane ka party NPP, ka National Party, kaba mih na kine jylla barit bad ka la mih khmat hangtei hapoh Delhi ban ïahap bad kiwei kiwei pat ka kyrdan jong ki National Party. Bad nga la shlur ban join ïa party ruh nga i ba u National President Chief Minister Conrad Sangma u dei u National President jong kane ka party. Bad shuh shuh ka pynshlur ïa nga namar nga ïeit ïa jan bha ba i National Vice President jong kane ka party i dei i Sir Prestone Tynsong, iba dei u Deputy Chief Minister jong kane ka jylla ka jong ngi. Ngi sngew sarong ban ïohi ïa ka dur jong kine ki rangbah hapoh ka office treikam jong ka party jong ngi hapoh Delhi. Kiwei kiwei ki National Party ngi i da ki briew kiba ngim ju ithuh bad ngim ju i. Hynrei ka National Party NPP jong ngi, ngi don da ki briew la jong na jylla, u Chief Minister bad u Deputy Chief Minister lem bad kiwei ki nongkitkam naduh i Dr. W R Kharlukhi, iba dei i MP Rajya Sabha, ba i dei ba mih khmat na ka liang kane ka jylla jong ngi na ka party NPP. Nga la sngew sarong ban ïohi ruh ba kane ka party ka la ïoh jingshaniah ha kaba uwei u rangbah ba don burom ba long Chief Minister jong ka jylla la bun bun snem bad ba dei ruh u nongkitkam ba khmat u President jong ka party Congress ha kato ka por, i la mih noh na ka party Congress bad i la join ha party NPP. Kane ka la nang ai mynsiem shuh shuh ïa nga bad shuh shuh ka ïing kane ka party ka ïeng na ka bynta ban ïada ïa ki jaid rit paid jong kane ka jylla jong ngi, jylla shatei lam mihngi bad kiwei kiwei pat ki rit paid jong ka jylla ha ri India. Te ka la pynshlur ïa nga ruh haba nga ong mynne ba nga angnud ban ai ka jingshakri kaba bha, kaba paka ïa kane ka Mawphlang constituency. Nga i ïa ka jingdonkam jong ki nongshong shnong kiba don hapoh jong ka bad ïa ki shnong kiba hap hapoh kane ka constituency. Kane ka jingangnud jong nga ka la long ka lad ka lynti ha kaba nga ïoh ban rung ha kane ka party NPP kaba la pynskhem ïa nga ha kata ka 5 tarik ba la declare, ba la pynbna ïa nga da i State President Dr. W R Kharlukhi ba long u candidate ba pura jong kane ka NPP ban ïakhun ïa kane ka election state samoi na kane ka constituency. Nga sngew ka la plie ka lad ka lynti ïa nga. Nga sngew ba la ai sngewbha shikatdei ïa ka party NPP. Khamtam lei lei i Sir Prestone Tynsong iba ngam ïalong nongwei shuh bad i. Ïa i ithuh, ïa ithuh ïa jan bha. Namar balei i ha u 2003 i la jop kum MLA jong ka Langkyrdem constituency, i la ïaleh ïa ka election MDC ha u 2004, nga ruh nga ïaleh election MDC 2004 ba ngi la jop. I Sir Prestone Tynsong i la long u Chief Executive Member hapoh District Council ba i la pynrung ruh ïa nga kum uwei kum na ki EM ba dei treilang bad i hapoh council. I long u briew uba la plie lad bad plie lynti ba ïarap u briew ba kloi mynsiem bad uba ai lad ïa ngi ki para nongphet, para nongphet ban kiew shajrong. Te dei lyngba jong i ka la long ka lynti ïa nga ban mih madan mynta ha kane ka kynti ban ïakhun ïa kane ka by-election ha kane ka Mawphlang constituency. Ngam don kawei pat da kano, ngam don da kawei pat ka jingthmu shalyndet. Ngam don da kano da kawei pat. Tang kawei kaba nga angnud eh ban ai ka jingshakri kaba paka ïa na bynta ki nongshong shnong jong kane ka Mawphlang constituency. Hapdeng ki jingshah kynnoh kiba har rukom, ki jingshah kynthoh kiba la long palat liam shisha, hynrei ngam don por ban jubab ïa ki, don tang kawei ka thong. Nga mih kham salia ban ai ka jingshakri ïa phi ki nongshong shnong ba ïeit jong kane ka Mawphlang constituency. Hapdeng jingpyntieng ko tympan ngam salia, namar ba kaei kaba nga shim ka rai nga rai na bynta ka bit ka biang ka jong phi. Te mynta hangne ïalum ban wan ban kyrpad lyngba jong phi na bynta kane ka election kaba sa long ha ka 30 tarik. Nga sngewkmen ba nga ïoh ka jingkyrshan naduh Chief Minister, naduh Deputy Chief Minister, lem bad kiwei kiwei minister, ki MLA, ki MDC, ki nongkitkam jong ka party, bad ki rangbah, bad ki riewdon burom kiba kyrshan ïa nga, kiba la ai ka jingïalang bad nga, namar kane ka jingangnud ka jong nga ban shakri kham bha ïa ki paidbah jong ka Mawphlang constituency. Te mynta hangne ngi wan ban ïa kyrpad ïa phi, ngi khot phi hangne. Hooid, ka por ka lyngkot than, ym lah shuh ban leit sha ki dong ki shnong bad ki man ki area kum ki thliew ïing ban pynshai shaphang kane ka election. Ka por ka lyngkot than, kumta la khot ïa phi hangne ban ïa phin sngap ïa kane ka jingkyrpad na ka liang ka jong nga u candidate ka NPP na kane ka Mawphlang constituency, ryngkat lang bad ki rangbah kiba la ïa kyrshan ïa nga. Nga angnud ban ai ka jingshakri kaba bha ïa kane ka Mawphlang constituency, ïa ki nongshong shnong ba don hapoh jong ka. Hynrei kane ka jingangnud jong nga, ngam lah ban poi sha kata kaba thmu lymda nga ïoh ka jingshaniah bad ka jingkyrshan ka jong phi. Phi kiba don hangne, phi long ki nongjied jong kane ka Mawphlang constituency. Nga ïeit ïa kane ka kam shakri paidbah bad nga wan ha khmat jong phi ban pan ha phi, ban kyrpad ïa phi, phi phi long ki kynrad halor kane ka kam. To ai lad ïa nga mynta ha kane ka kynti ban long u MLA jong phi. Hooid, ka dei tang shi snem saw bnai, kaba ong kong la bniah mynne, la sngewthait ban thep vote, hynrei shu thep tang dep rukom, hynrei em. Peit ba shi snem saw bnai ne ka don ka dor jong ka. Lada phi phai sha u candidate uba don ha ka sorkar, te nga ong kane ka por phai sha nga. Namar nga don ha kane ka sorkar jylla kaba la ïalam da ka party jong ngi. Bad nga ruh halor ka jingangnud jong nga, namar ki jingmyntoi ba bun kumba la pynpaw i Lyngdoh ïa ka jingdonkam ha kane ka thaiñ. Nga ruh ngan ïatrei lang bad phi ki nongshong shnong jong kane ka constituency, bad ki nongïalam shnong, ki nongsynshar hima, ban wanrah ïa ka myntoi bad ka roi ka par na bynta ka bit ka biang jong ki shnong bad ki nongshong shnong bapher bapher ha kane ka constituency. Te kumta ba ong mynne, phi phi long kynrad halor kane ka kam. Nga wan ban kyrpad ïa phi, to phai sha nga, nga uba la lypa ha kane ka kam kum shakri paidbah. Ai lad ïa nga bad kyntiew ïa nga na kane ka kam MDC sha kam MLA. Bad ngan ai ka jingshakri ba kham bha, bad nga ïohi jingdonkam jong phi kaba nga ïohi bha bad nga tip bha ïa kane ka constituency baroh kawei. Da kaba sngewrit nga kyrpad ïa phi. Hooid, ki don lai ngut kiban ïashim bynta ha kane ka by-election sha kane ka Mawphlang constituency. Ma nga u Bah Lamphrang Blah na ka party NPP, i Bah Eugeneson Lyngdoh na ka party UDP, i Bah Kennedy na ka party Congress. Ngam don ban kynthoh ïa ki da kumwei pat. Hynrei nga sngewkmen ba ïa mih kita ki nongtyrwa kiba kwah ban kit ïa kane ka por ban ai ka jingshakri ïa ki nongshong shnong jong kane Mawphlang constituency. Hynrei ma nga, nga wan ha khmat jong phi, phai sha nga u la don lypa ha kane ka kam, ba khamtam lei lei ba to ai lad ïa nga ban ïoh ban pynurlong ïa kita ki jingangnud jong nga kiba ngi ïohi ka bynta ka development jong kane ka constituency bad ki shnong kiba hap ha ka. Hooid, i por shi snem shiteng, shi snem saw bnai, ym baroh ki jingdonkam, hynrei ngin ïa phai lang bad nga bad phi kiei ki mat ba kham khmat, ba kham khmat eh, kiba donkam ba ka shnong, ba ka thaiñ, ba ka constituency baroh kawei, ngin ïatrei lang bad phi, bad ki nongïalam shnong, ki nongïalam hima. Ka jingkyrshan ïa une u candidate jong ka party ka jong ngi uban ïaleh ha kane ka by-election na kane ka Mawphlang constituency, kaba dei i Myntri Blah. Nga tharai phi kham tip bha ma phi i Myntri Blah ban ïa nga. Te ngan shu buh pyrshah katto katne kyntien ïa i Myntri Blah kum u MDC mynta phi la ai saw term. Kumba i ong mynne, 18 snem mo Myntri phi la ayu kum u MDC. Nga buh kane ka jingkylli ha phi ki paidbah jong kane ka shnong, jong kane ka thaiñ. Phi ai saw term ïa i Myntri Blah. Balei? Balei phi ai i haduh saw term? Balei phi vote shi vote i? Nga tharai phi tip kham bha ban ïa nga. Phi ai ka jingkyrshan ïa i, phi bud ïa i, phi tip kham bha ban ïa nga. Bad na kata ka daw nga tharai ngam artatien ba ha ka 30 tarik phin ai shuh shuh ka jingshaniah ïa une u candidate jong ngi, une u rangbah uba phi tip kham bha ma phi ban ïa nga. Nangta hooid, phi la ai ruh ïa i Bah Kennedy shitem ban long u MLA jong kane ka thaiñ ka jong phi. Hynrei ha u 2018 u Bah Kennedy u la rem ïa kane ka election. Nga buh kajuh ka jingkylli ïa phi ki paidbah ha kane ka shnong, kumjuh ruh ha kane ka constituency, balei phi ai i Bah Kennedy tang shitem? Nga tharai phi kham tip kham bha ma phi ban ïa nga, balei phi pynshongthait ïa i, lane kumba ong lada ka kam sorkar, balei phi terminate ïa i na ka kam. Ka shong ha phi ki ban bishar ïa kata. Hooid, ngi don ruh u Bah Eugeneson, u candidate, u samla uba dang samla, u candidate uba dang thymmai. Hooid, ym ïoh ban ong ei ei ïa i, im pat trei ka kam. Hynrei kane ka kam by-election, ngi don tang shisnem lai bnai kumba ong Chief Minister mynne. Nga tharai ngi donkam ïa ki briew kiba la don ka experience. Wat phin ïohi kam sorkar, haba ki buh ïa kano kano ka advertisement, lada ki ïoh lad, ki kham shim ïa ki briew kiba la don ka experience, khnang ba ka kam kan ïaid bha. Te phi ïoh lai ngut ki candidate ba phin ïoh ban bishar ban peit bha, kumban ong sa shi taïew ei ei nangne. Te nga buh ha phi ki paidbah ban ïa bishar ïa kane. Hooid, haba nga peit sha ki kot khubor, nga ïohi ïa ka jingïalap election jong ka seng Congress, kiba nga pyrkhat haba ki wan ha ka election nga tharai kin ong, peit paidbah, naduh ba ïoh ïa ka state, ngi la synshar palat 30 snem. Ngi la leh kata ïa phi paidbah. Ngi kin kdew lut ïa kaei kaba phi leh, kaba ki leh ïa ki paidbah. 30 snem. Ha une u snem ban wan ka state jong ngi kan dap 50 snem. Te ki dei ban ong, kumba ong u Chief Minister jong ngi mynne, ha ki lai snem kiba ngi synshar, kane ngi la leh, kane ngi la leh, kane ngi la leh, kane. Hynrei kaei kaba pynlyngngoh, kim don issue ban kren, kim don issue ban ïathuh ïa ki paidbah. Nga ïohi kot khubor ha ka jingïalap election, ki ong ka ATM jong ka NPP. Ko paidbah, lane ko leader ba wan ïalap election, nga kwah ban pynkynmaw ïa phi ba ha ka por ba phi synshar, nga tharai baroh ki paidbah, lada hap ban leit buh nongpang sha Guwahati, phi sahkut hangno? Ha Byrnihat. Balei? Ba ka don ka ATM jong ka Congress. Baroh ki trok ki ïing hangto, wat lada don ha Umling ka weighbridge jong ka government, balei ba hap ban don sa kawei ka weighbridge? Ka don namar kato ka dei ka ATM, kumba ki ong ma ki, ki kham tip bha ma ki. Nangta pat, lada ngi shim naduh ki snem kiba la leit, kumba nga ong ïa phi, 30 snem tam synshar ka Congress. Nga kynmaw naduh ka por ba nga dang khynnah samla, 1983, ka don ka skhim jong ka skhim um bam um dih ha ka shnong ka jong nga kaba nga heh Hassan. 23 klur ka skam. Mano ba synshar ha kata ka por? Ka dei ka sorkar Congress. Nangta phi kynmaw, mynne i dang ïathuh i Lyngdoh ïa nga, i dang don jingïadei bad u Bah Winston Syiem Yong, hooid, la bam kwai ha dwar U Blei. Ka double pot kaba i Bah Win, ki jong i Professor Pakem, ki bym don shuh, Professor Korbar, ki rah ha assembly, ha dorbar, Tau Double Pot u dei u kynja khiew ba haba thied na Ïewduh phi thied 50 tyngka, haba die ha ka sorkar Meghalaya 200 tyngka. Kata ruh ka jia ba ngan pynkynmaw ïa ki paralok ha ka por jong ka sorkar Congress. Nangta pat kane ba la dep, nga tharai ki nongwan shim khubor mo, ki reporter, phi la ïohi hapoh ka assembly haba ïakren ïa kane ka MECL, haba ki rah ki issue, ynda la kren u Chief Minister mano ba bynda ïa ka MECL ha u 2007. Uta u minister ha kata ka por u dei uba wanrah ïa kano, ïa juh kane ka issue jong ka MECL ha kane ka por. Nangta kaei kaba nga sngewsih eh ka long, pat ju jia ha ka history jong ka politics jong ka Meghalaya ban ngat CBI u minister. Ynda ki la wan sa kylli, nga tharai Bah Prestone te ym dei, sa kylli ki, u jong no u minister lane jong no u minister kaba ngat ha ka CBI. Kaei kaba nga kwah ban ong ha kane ka por ka long, ka pynkynmaw ïa nga ha ka por ba nga dang khynnah, ka shnong Jowai ka long kumne kumba long hi kane ka thaiñ. Ngi im ha nongkyndong. Ngi sngewtynnat ka beh mrad, sngewtynnat ban beh ma ki sim kine kitai. Ngi shait ïa beh ki ïar khiar, nangta ïar tung, ki rabbit, ki skei. Phi tip, ngan ïathuh ïa phi, u don uwei u jait sim uba ngam tip shane ka thaiñ phi khot kumno. U ïasyriem ïa ka ïar khiar, u long kat ka ïar khiar. Sngi shatei sha Jaintia ki khot u ïungkuh. Uta u jait sim ba phylla bha. Ynda la beh ïa u, u her katba u lah. Ynda la poi ka jaka ba u la thait bha, u phrung ïa ka khlieh ha ki phlang. Hynrei baroh ka tdong te shabar. Te nga kyrpad ïa kine ki paralok kiba wan ïalap na ka seng Congress ba kin ym long kum u ïungkuh, ba baroh ba paw ka tdong shabar. Mut ki MLA ki bapli, namar ba dang shu duh shen ïa ka bor. Nga kynmaw nga bad u Mukul Sangma khamtam ka jingïatyngkhuh kaba 30 jait. Hadien katto katne bnai u la phone. Ki nongïalam jong ka Congress la sdang ban wan ban ong ba balei ba ngim ïatreilang noh ka NPP bad ka Congress. Hana weng noh ïa kine ki party kiba rit kiba riah. Nga shu kwah ban ong ïa phi, ngi la ïasuit, ngi la ïashor ïa ka MDA government ha ïing jong i late Doctor Don. Ha kato por i long ruh u president jong ka party UDP. Haba ngi ïasuit ngi ïashor, ngi da ïa pynkyntang ruh ba kane ka sorkar MDA kan neh hapoh jong ka jingïalam jong ka NPP haduh kaba kut ka term. Bad ngi bat rdiang ïa kata ka kular. Bad nga kwah ban pynshai kdar ha khmat jong phi ki paidbah jong ka Mawphlang constituency. Kane ka kular jong ngi kan bteng. Ym tang ïa kane ka term ka ban kut ha 23, ngi kwah ruh ban bteng 23 shajrong. Kata kaba nga kwah ban pynshai ha khmat jong phi. Ki peit ïa ki kot ki sla baroh. U Conrad ma nga, nangta u Bah Rymbui uba bat ïa ka education. King ka khlieh, ym sngewthuh sngewthaw shuh. Da ki spah klur ki nud ban pynbieit ïa u paidbah, tang shi tyngka ruh ym don. Hadien nangta ki leh aïu shuh, to por shuwa election nga trai phi kynmaw. Itai skim ban ai itai 5000. Hana ban ai kita ki nongrep 5000 tyngka. Ynda nga leit peit sha block, namar katto ka dei na veterinary. Nga pan record na block, na ki BDO, na kito ki doktor veterinary. Nga ong hato ka la myntoi sha ne em kata ka 5000. Baroh kata ka 5000 poi beit tang sha ki bahaïing jong kite ki candidate. La ïa wai ta. Ka khlem poi hok sha kita ki nongrep. Ka khlem poi hok sha kita ki bari jingri. Ki bym ithuh tang ïa ka sniang ïa ka syiar ki ïoh 5000. Kheiñ ma phi kum kita ki jait. Nga kwah ban ong ïa phi ki paidbah jong ka Mawphlang constituency. Ai ka jingkyrshan kaba pura mynta ka kynti ïa une u candidate jong ngi. U Chief Minister jong ngi, nga kwah ban pynlut por mynta ka sngi baroh shi sngi bad nga hangne. Tang ba ngi dang don ka election shatei shapoh Mawryngkneng. U bapli u hap ban leit cover noh sha Mawryngkneng. Bad nga ong khie leit ma phi shatei, ngan don ma nga shane. Bad i Doktor Kharlukhi, bad i Bah Mak, bad Bah Albin, bad kiwei kiwei ki nongïalam jong ka party ngi ïa don shane. Bad plie sngewbha ban kynmaw tang kawei, paidbah ba ïeit jong ka Mawphlang constituency. U Bah Duh Prestone haba u ïeng hangne wat pyrkhat ba hadien ka 30 tarik un khang noh ïa ka ïing la jong. Nga kyrpad ïa phi, wan ha kano kano ka por phi donkam. Ngi ïa don ryngkat. Bad khamtam lada ngi ïa jop hadien jong ka 2 tarik, kynmaw bha kawei nga kwah ban ong ïa phi. U Myntri Blah un shong hapdeng jong u Conrad bad jong u Prestone. Phin ïoh ne kum kata ka kabu ksiar. Haba une u briew un shong hapdeng jong u Conrad bad u Prestone, phi la sngewthuh kaei ka jingmut. Te wat pynlehnoh ei ïa kane ka kabu ksiar. Ïa mih paidbah ban leit sha ki polling station jong phi. Khlem artatien shuh, jied beit ïa u Myntri Blah ba un long u MLA.